Kaling jingyat patba ka MV Hondius ka balsakta da ka jingpang hantavirus menta kalawanra ka jings ear ha ka pertai baro ka way. Ha ka sngi ublay kaling sun ka bakit ya kinonglet jinglet ki banengkong bala Pynkynriah ana kaling kalami na Tenerife sa Madrid ha ka ba unbu yaki hapo quarantine pat jingyak mi patba. Kinong Spain kiday ki balasya Pynkynriah nengkong hadin bakaling kalapoy hajan Tenerife na ka jingyat unti na Cape Verde. Kibor jingada kot jala jong Spain kilong bayakini kibriu onra sa military hospital ha Madrid ban petngor ya jingkot jingkhia jongki karkum ko jingthu jong ko ocean wide expeditions kaling kadon khatlaingut kinong Spain but way crew member na Spain ki he sarkar jong ka Spain ka World Health Organization but ka cruise company kilong ba omdon napdeng palat shispa sau phongut ki badangsa hapo kaling ki papeni dak jingpang ha kapor ba lasdang ka evacuation Henry gani ka jingpang kala shimlupai ka jing im jong laingut kibriu kat basan ngut kinonglet jinglet kilami na lieng menchwa kila test positive ya ka hantavirus ki doctor kinget bakani ka strain kala banlong ka Andes virus ka balong ka bakham per namar kala ha ki bakhep ki bakhindiat banpur na way ubriu sha way pan ka hantavirus ka jupur lengba ka jingyo ring mensim ya ki benta ki bajabo da ka umshnong ni jingyap pat ba jong ki khnai klau bat kala banwanra jingpang ka bajur ha ki benta jingyo mensim Gidor jingyo I yakani ka jingpang kila banmi na nadu shitayo hadu pratayo henrei ki jingya dai jong adin ka jingya dai bat ka jingpang hakapor jingya Pynkynriah ya kinong let jinglet la shim jingya da ka pinkring bha hakapor jong ka grani dila ki pat ba bat kinong trai ki lapong da ki hazmat suit ki mask ki glove bat ki respirator ki bor sarkar ki ong ba kinong let jinglet kin ya kundu pat ba satia bat onsha yaki banmi nakalieng tang haba kiling sun ki lapen kre banmi no marmar la batha aru yaki bakin e no ya ki babun ki jinga dei jongki bat banra tang ki tiar ki badan kam kum ki kot jinga control ki mobile phone bat ki jinga dei rin ka evacuation menta kadang ya chakmat da ki weipat kiri kum ka United States ka United Kingdom ka France Australia bat Norway ki walapen kre e kiling sun kerpang banra yala kinong shnong hadin babaro kinong let jinglet kinmi na ling ka MV Hondius kansalet sa Rotterdam ban penkut pat ba ya kaling baro kawai menta kiri baper kidang petngor bha ban umdan jingapur pat ba ya kani ki jingpang shiki weipat ki chaka chong ka perthai